To mynta nga kwah ban batai biang ïa phi shaphang ki dawai kiba nga ju batai na ka por sha ka por. Te ngi ïa wan lai ngut. Ngi wan sha ne sha khlaw. Te peit la ar byrni ngi la ïoh. Peit. Oh, la khia. Une u dei u dieng sohmangkariang. U dieng sohmangkariang. Te nga trai ki nongkyndong lei ki ithuh bha ïa u dieng mangkariang. Te peit ngan pyni da kine ba dang don habar. Te peit katne katne jingbun ngi ïoh, eh. Katto. Tang lamta uwei u dieng ngi ïoh bun katto katto. Peit kitei ïa ba don sha jrong ruh ki dang dei tama. La tieng ban kiew namar ba don shatei sha khmut. Te nga trai phi ïa tip une u dieng mangkariang. Um dei ba u mih ha ka khyndew, hynrei u mih pateng ha ki dieng kiwei. Te daw ngi ong mangkariang. Ngi ong mangkariang namar u, ha jingshisha u la trei shitom une u dieng bah. Hynrei u ap kjit nang te na jrong pat de. U ap bam ïa ka umsyep ba kjit nang ne ba une na thied u la wad ïa ki jingbam kiba pher ba pher la ban ong. La ban ong noh u dieng jaituh ïa une namar u shu kjit beit ïa ka umsyep jong kiwei. Te sngap bha ïa ki bynta kiba u ïarap pat de. Ngi pyndonkam ban siat dawai. Ngi pyndonkam ban siat dawai. Te kiei ki bynta, te sngap bha ba phin da shai, phin ym da bun ïa ha ki comment ki jong phi. Te sngap ki bynta kiba u ïarap, ngi pyndonkam ban siat dawai. Ki dei namar kine kiba pang tyrsaiñ, kiba pang stroke, kiba pang syngkai, kiba pang gaw, kiba pang budlum, kiba pang mat, kumta ter ter, kiba dei namar ki thied. Kiba pang ne budlum ruh. Lane kiba khloit kumto. Te ki dei kita ki bynta kiba ngi pyndonkam ban siat dawai. Lada phi ktha, phi kynjut kine ki mat, phi long tyrsaiñ, phi long ei kumto. Da une hi ngi hap siat ban dih. Te sngap ki bynta ba phi dei ban siat lang pat de. Ki don haduh kumba katto katne jait ei ei. Te sngap bha phin sngewthuh ba phin lah ban bat. Phin siat lang ïa une bad ka snep dieng Salarwan, nangta ka snep dieng Sohrailong, nangta ka snep dieng Lymba, don kiba ong Lymba, don kiba ong Jymba. Nangta phin siat lang bad ka snep dieng Simpari bad u laha. Nga trai u laha phi ithuh. Ki don ki ruh kiba pyndonkam ban thung wait kumto. Te ngi pat de ngi siat lang, lada ban ai bun pat de. Lehse ka khiew kaba 5 kilo kumto, phi lah ban ai tang kumba shi kham ar kham kumto. Ym dei ban ai bun ïa uta pat de. Te utu pat de u pynpra kloi ïa tu ka. Lehse la dei ba phi ur long pynpra kloi ïa tu snam jakhlia. Lehse la dei ne ki thied kiba la long, phi la long tyrsaiñ, phi la long stroke kumto, long u pynpra kloi namar ki khamtam ki ba la, kiba trei shitom. Ka long ba ki dei ki thied teng teng ki ur, teng teng ki hap, teng teng ki jrem, rukom rukom ha u briew. Te ka long ba u pynpra kloi ïa tu ki thied kiba la long teh, tu ki thied kiba la long tlot bor. Te ki dei kita ki bynta kiba u ïarap. Te peit balei ki ong sohmangkariang. Ki long kumto. Phi i ba ki don soh kumto. Te bun kiba ong ba ni da ring video phi kam shai, te peit mynta pat de ba ngam da dei cameraman, ngam da nang bha ban ring video. Ki long kumto. Te he kori ring ang shipang. Kine ki soh ruh peit. Ki soh ki long kumto. Lada phi bam ruh u long. U thiang. Te ki sim ki sa wan puh bha ïa une u soh. Te ene. Te ha ka ktien Maram ki ong ruh soh pajak. Balei ki ong soh pajak? Namar u sa wan bha utu u sim barit bha ba leh chak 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 tu. Da la wan utu ong, u la wan ban eit ha kine ki dieng, ha jlor ki dieng. U la mih une u mangkariang. Lada dei ha ki dieng soh ne, ha ki dieng khlaw, ha kino kino ruh u mih beit une u jait. U mih beit, u shait mih bha ha ki dieng met, ha ki dieng soh kumto. Te ka dieng ruh da la bun une u ïap noh. Namar balei? U tan ïa tu ka bor. U tan ïa tu ka bor jong tu u dieng. Namar ba utu u dieng u nang rai khoh, nang rai khoh, nang ring sti kumto haduh ban da ïap tyrkhong. ïap da ïeng syndon. Te haduh kata ka jinglong ka jong une u dieng. Ka long ba u jaituh. U jaituh namar shu ap kjit ïa ka umsyep jong kiwei. Te tang trai phi ïaseng rim chak chak chak. Te nga la wan lang bad kine ki gai. Te sngap ngan ai lang ïa number phone jong nga ba phin sngewthuh lehse. Nga trai ki nongkyndong ki tip ïa kita kiba nga la ong kyrteng nga mynta. Te ba ngan batai lut hangne shim jynjar ba ngan batai kita Salarwan, ngan batai kita Sohrilong namar ba kim don. Namar ba kim don. Te lada ba nga ïoh por ngan sa batai biang ïa phi ha ka por ban siat. Hap leh kumno ha por ban siat. Phi hap dei ban nang kein, ym dei ba uta une shu jait kumba ong phi mynta. Namar ki don bun jait, phi hap anta dei ne kata, ita u Salarwan kata, i Lumba kata, u Sumpari kata, nangta u Laha ruh phi dei ban ai kata, phi hap dang nang ha kano rukom ba kan long ïa khlaiñ bor mar kajuh. Te lada dei ba nga dang ïoh por ngan sa batai sa ha ka por ban siat kumno ba ngi dei ban siat. Bad katno ngi dei ban ïa antad shi jait shi jait ha kajuh ka khiew ba phi dei ban siat. Te ki nongkyndong nga trai ki ithuh ïa kita kiba nga ong nga mynta. Kum uno uta Salarwan, kum uno u Jalangwa, u Sumpari, kum uno u eng namar ong, kum uno uta u Laha, u Laha pat de ki don ruh kiba pyndonkam ban thung wait. Ki don kiba nang ban pyndonkam ban thung wait. Te ba phin ithuh ïa kita, ma peit ha ki video kiba la dep, ha ki video kiba la kham shadien kiba nga la dep ban batai, nga la dep ban batai kano kata ka dieng Lumba, kano kata ka dieng Sohraidlong, kano kata ka dieng Salarwan. Kumta ter ter jan baroh khoit nga la dep ban batai ïa kita. Te ma sa peit jan kawei pa kawei ka video namar ngam ïoh ban lum thup shi jaka kumne. Namar mynta ruh ban ong ba nga wan hangne long ba nga shu wan wad tang ïa une. Jingshisha ba ngi wan ruh ngi hap kheit pynstet namar balei. Phi i ka bneng kata ruh ka la pyrthat, ka dei por lyiur. Te nga hap leh kloi kloi ban dep kam. Te ban leit wad sha kita shane shatai de ym lap por namar ba ngi shakri ïa ki briew ym dei tang iwei bad ar ngut, hynrei ïa ki spah ïa ki hajar ngut ïa kiba ngi shakri ban ai dawai. Te da daw ngim ïoh ban ong ba ngan da ïoh por shibun. Ka por ka long kaba khim. Te ngi hap nang ban siewspah ïa por namar nga ïoh por tang khyndiat kan sa. Hano por ba nga ïoh por hangta ngan ïoh ban batai, ngan ïoh ban sam lem ïa phi. Te kiba kwah ban tip te pyndonkam. Kibym kwah ban tip te nga trai da phin ai peit ruh ka biang namar nga kwah ïa kiba, nga sam ïa kiba kwah ban tip. Ïa kiba kwah ban tip namar ki bun bah kiba kwah ban tip namar la ban ong kham ñiar kiban sam lem kiba sam ma ngi. Ym dei ba ong ba ngi put turoi, hynrei ka jingshisha ki bun kiba bynnud ïa ka sap kaba ki don. Hynrei ngi pat de ngi khlem bynnud, ngi kwah ban sam lem sha kiwei ba kiwei ruh kin ïoh jingmyntoi lang. Haba ngi sam ïa kaba bha, haba ngi sam ïa ka jingshisha, ngi kwah ba ka jingshisha kan roi. Ym ba ka jingsniew kan roi, hynrei ka jingbha kein kan roi. Te sngap ngan ai lang ïa number phone jong nga ba phin suk. Lada dei ba phim shai, lada dei ba phim sngewthuh, phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por, ngan da ïoh ban kren detail kham bniah. Namar ba ngan kren detail hangne lehse kan shim por kumba shiteng kynta lane shi kynta, nga trai phi ngiah ban peit, phi thait ruh ban sngap. Kawei ruh phim lah shuh nga trai ban bat lada ka da jrong palat. Te sngap ngan ai number phone jong nga. Number phone jong nga u dei 88372005221. Sngap ban ong sa shisien. 88372005221. Nangta sa uwei pat de, 6033302751. Kita kine number jong nga, phi lah ban phone ïa nga ha kano kano por, lada dei ba phim shai, lada dei ba phim sngewthuh, lada dei ba phim shu nang ban leh, ba nga da ïoh ban batai kham shai ïa phi. Kumba ong mynta ba nga kren jrong hangne, phi thait ban peit. Phi thait ban peit. Teng teng da lah bun ïa palat ruh kam ïahap. Haba ngi kren jingshisha long ba ngi donkam ban kren beit tang ïa kata hi ka point ba phin lah ban bat. Lada nga kren jrong palat phim lah ban bat. Te peit nga pyni kham jan sa shisien ba phin sngewthuh. Peit ki long kumto ngi sa ong soh mang kariang phi ïoh ki soh. Te la ïoh kine ki soh, la phi bam ruh ki long, bad ki sim ruh ki shait wan ban puh. Te u shu mih pateng ha kiwei, te daw ngi sa ong u mang kariang. Te tang kata nga la batai, ngam da donkam trai ban da kren shibun eh namar ka bneng ruh la jan slap. Haduh ba ngin da poi kali shibit sha kali lehse ka la ba slap ha lynti. Te daw Nga hap ïaleh ban ap thep lang lehse ki la dom sa ine. Para bangeit ba ïa wan lang. Trei tang ine ma nga batai. La long kumba nga jaituh palat. Te. To. To nga nang batai shuh shuh. Ma ki dei para ba ïa trei lang. U dei u para jong nga. Uba dang don hapdeng ka jinghikai mynta. Kaba nga hikai ïa u ruh ba un, kumno ba un nang. Lehse bun u mynbud ïa kata ka pateng. Kumba nga batai, kumba nga ai dawai. Ma u ruh un ïoh ban tip lang hadien habud. Te nga trai, la phi la ithuh dur kumne, phi ruh phin sa nang. Sa nang ithuh shuh shuh nangne shakhmat lada phi lah ban shim dawai nangtu nangi. Te ki jaka ba ngi ai dawai ngi ai hangtei ha Shillong bad hangne ha Nongstoiñ. Kita tang ar jaka kiba ngi ai dawai mynta. Te to tang kata nga trai ka la biang nga sa nang batai shuh shuh. Lada dei ba nga dang ïoh por ban leit biang sha khlaw sha btap kumne. To lehse ka long ka khim hi ka por namar ba ngi shakri ki paidbah ym dei tang iwei bad ar ka mo mynta. Hynrei ngi shakri da ki hajar kiba wan shim dawai shisngi shisngi kim ju duna ïa ka 50 60. Teng teng ki poi da ki palat spah ruh. Te ki shong ha la ki sngi ki sngi. Te da ngam da ju ïoh por than ban ong ban pynlut ïa ka por kumne. Te ha nga dang ka por ba nga kham kylluid por ba nga wan wad dawai kumne. Nga batai ïa phi ïa kata ka por. Ngam da ïoh por ba ong ngan da lum thup shuwa shi jaka. Ban ong ba ngan da lum thup nga ha shuh shi jaka. Trai haduh nga da ïoh por nga ban lum ïa kita. Lehse ka lah ban shim por da ki ar bnai lai bnai. Ki la ïap stai, ki la tyrkhong noh. Nga trai phim tip shuh. Hynrei ma nai sngew ei ma shu ïai peit kawei pa kawei ka video phin sa lum thup shi jaka phin sa pyndonkam. Ki don kiba ong ïa nga balei phim ju pynmih video shuh. Hynrei nga pan map na phi namar ba ka kam shakri paidbah ka long kaba jynjar da daw. Ngam da ïoh por than ban ong ba ngan da wan sha khlaw sha btap kumne ba ngan da ïoh ban batai. Ta ka daw nga sa nga shu batai tang ha na por ba nga ïoh por. Te sngewbha ïai ap man ka por ba nga pynlait video. Bad nga kyrmen ba ki video kaba nga batai ba nga pynlait ma nga kin long ki jingmyntoi, kin long ki jingkyrkhu ïa phi. Ym ba phi pynlut kai ïa ka por ba phi peit ïa kane ka video. Hynrei kan long ka jingkyrkhu, kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi kiba kwah ban tip shaphang ki dawai. Shaphang ki kynja dawai. Kumno ban long ki nongai dawai, kumno ban long ki nongsumar briew. Te tang kata nga pynshlur ïa phi ba shim ïa ka kabu kaba ngi sam lem. Nai pynlem na ei. Sdang nyngkong ïa lade lada phim pat sngewlah ban ai ïa kiwei. Pyrshang shuwa ïa lade phin siat phi sa, oh, pleng lo era phi sa ai pateng pateng ruh. Phi la nud, lehse phi ong, lehse u batai thok. Lada nga batai thok nga trai naduh mynno nga lah ban shah kem. Ma ka pyrthei mynta ka dei ka pyrthei. Kam dei ka shuh ka pyrthei ba dang bieit, ka pyrthei kaba la shai. Ba ngin batai ïa ka bym dei, ngin batai kaba lamler nga trai. 2 kynta ruh um ap nga la leit sha ïing mei kha la ban ong. Kumba shait kren biri ïa ki briew. Hynrei nga batai ïa ka jingshisha, nga sam ïa ka jingshisha. Kiba kwah ban tip sa pyndonkam, ki bym kwah pat de ngam lah ban pynbor ïa kata. Te tang kata, khublei shibun kaba nga ju batai ïa phi na ka por sha ka por. Te nga ngeit ba phin pyndonkam kumba ngi sam lem. Namar la ban ong ba kiwei lei ki bynnud ban sam lem kumba ngi sam ma ngi. Te ym dei ba ong ba ngi sngew sarong lane ngi pynturoi. Hynrei ngi kwah ba ka jingbha kan roi bad ka jingsumar dawai kynbat Khasi. Ka jingsumar dawai Khasi ka long ba kin nang bun kiba tip bad kin nang roi nangne shakhmat ban sumar ban ïoh jingkhiah. Namar ka jylla jong ngi ka dei ka jylla kaba bun tam ki dawai. Hynrei kawei ba ngim nang ban pyndonkam. Kawei ba ngim nang ban pyndonkam, kawei ruh ka dei kham kiba tip ki bynnud ban sam lem. Te tang kata ngam donkam ban kren shibun ïa kita kiei kiei baroh. Te nga trai tang kata ka la biang ka la shai. Ki bym shai sa phone ïa nga ïa uto u number kiba nga la ai mynta. To tang kata, khublei shibun.